long ka step ka babahaya phi baro hagani ka sngi nginia pusan hagani ka por na ka tinu blay na ka sam chis par punyo ka khot ka baning kong nginia puli tang ka sentence ka baning kong larau trai te ye ka ying ki milano e ki bate ye ka ye kini ki kantin la kren da usim Solomon usim ubastat tam hagado ka por usim ubakrau ka nam ka por bat ka puram ubala yathu haga por jong u ia ka rupa la nyeu tangkum umauria haga hima ka jong Solomon namar ka jing bun palat ka ksiar bat ka rupa bat ka spa ka pau ka bakra ka nam je u kala safriang ka ling ka perthei bat ki sipai ki ba don bor ki ba klan bor haga por jong Solomon am judan ka thma ha Israel ka dan ka jing shong sok shong san haga hima barok ka we bat ki briu na kaling ka perthei ki wan jingo yo Solomon ki kwa ba yo sngawi ka jing start ka ba Solomon udon ba bleu la ai kerpang habu Henry ka ba sngosi kalong ba Solomon hadin ka jing yap jo ka hima jo ka kat arliang bat ma uhi yalade hagi sngi ki ba khadu jo ka jing im jo ula phai din no no bleu ba im don jing suk haga jing ade jo haying bat ki tanga jo udon shi hajar ngot ki tengah kan thup lai spa ngot ki tengah clear bat ki dei ki ne ki tengah ki balapan kulumar jingmot ya ki balapan phaidin ya no blei ba im she ka jing mane blei tha bat hangning yo i ba ka ying Solomon kamdon setia ka jing suk ublei kamdon setia ka jing don rengkat ublei ba ka jing kerku jo ublei haga jing long ben sim haga ying ka sem kam tam hagi sgi ki ba khadu jo ka jing im jo Solomon kalong ka basisha babun ba ki briu ki badan ka spa ka fau ka nam ka buram ka jingnang ka jing start ka ksiar ka rupa Henry kim don jing sok haying ka don ka huri hura ka don ka jing yakulmar ka don ka jing le makanti idon ki long ying ki kimi ki pa ki biang Henry ki khon pat ki pen kulmar ka ying ka sem ki berngem ki kimi ki pa ki dawa pisa ki berngem bat ki wanra ye ka jing kulmar ha ka ying ka sem ki don ki long ying ki ba ka kami ba ki khon ki biang Henry ukpa ulong ko musing ukla ha ka ying kerhu di ubam wanra ye ka jing janjar ka jing kodit ha ka ying ka sem ki don ki long ying ki khon ki ukpa ki biang Henry ka kami ka dei ka bamju ajing sok ha ying pen kulmar wanra shibun ji ka jia kalong ka daw je ka jing ka jia kalong thik kum ka ying ka ba jaw ha ka porslam ka ba ban tia rum long ban shong rum long ban sa rum long namar ka jing jaw jong kata ka ying ha ka porslam ka Bible ka ong la ka ba shi kantin ka ja suda ha ba bat ka jing suk ban ye ka ying ka ba dap ka jing khawai lem bat ka jing le bun ba ki long ying ki don ka spa ka pau Henry kim don ka jing suk ublei kam don kal man sim kam don ka jing komen bat ka jing suk ka bakan jablei ha ka ying ka sem ka daw ka long namar ba ka jing dor kat ublei kam don bat ya ka ying la shutei tang da ka jing don jo ka spa ka pau tang da ka jing start priu tang da ki aka ki bahag shabar ha ka do Henry blei umyo jakah kita ka ying ban saindur ban thaudur yo kpai ka kami ki khon na ka ta ka daw ka ying ka pat ka pra ka ying kam dan jing sok ka ying ka huri hura ka ying ka dap da ka jing ale wat la ha ka ying ka dap da ka jing khawai ka spa ka pau ka dan Henry ka jing sok ublei kam dan bat ka ta ka jing kerku blei ha ka mensim kam dan setia ka dei na ka ta ka daw Solomon uong lalu try te ka ying ki bileno e ki bate ya ka ngila bante ya ka ying ka building la da gidon ka spa gidon ka pisa ni khot yo architect ni khot yo mystery ni khot belai ki no tre bat kum ta ngila bante kat kum ke jing kwa jong Henry bante ya ka long ying pat ban wan ra ki jing suk blai ha ka ying ban wan ra ki jing kerku ba kan japaneng ha ka ying jong kam day setia da ka spa bangi don da ka jing start bangi don da ka jing shempang bangi don
Henry ngidon kam ka kti ublay ke jinor kat ublay nagata kata ka ying ka di ban wan sha ublay ukpa ka kami ki khun ki dei ban penrit ki dei ban money you try ki dei ban IT le de show try ki dei ban wat ka khmat ublay bat ki dei ban long ki nong man ublay ki ba shisha haga ying barok away dei hangta kal ermen sim kan be dei hangta ka jinja that kan don ba dei hangta ka jingker khu joga beneng kan don hak ta ka ying ai ba ublay unte ye ka ying jonga ba jongpi da ka bangi don haka perthai do Henry ai ba ublay unte da ka bor jong man sim ba khoi da ka ktien ka jong u bat da ka ta ka jiror kat jong u un saindur ye ka ying ka sem ye ki khot jong ka ying ba ka ta ka jing suk ublay ka sinchar bat ba ka ta ka jiror kat ublay ka ye don ha ka ying ka sem jong e to ai ba ka ying jong e ka long ka ying ka ba ka jingker khu ublay ka ba kan jamin sim ka sinchar ka beneng kan don ha ka ying jong e bat un sim ba khoi un sinchar ka ying jong e bat u jisu long u try bat u khli jo ka ying jong e to kan long ka jingker khu ka ying ka sem jong pi ha ka teng jisu amen.